Kashipau tarik Nohprah arhajar arpulai kadei sngi sa jing kynmaw kipat Riewngeit Katholik Kynshi Parish bat Jong Nongstoin Diocese hi baroh kawei. Naba kini sngi kalong sien kaba nyngkong baka Balang shnong Kynshi ka pdiang nyngkong Iaka Iukharist Procession Jong Jylla Niam ba Nongstoin. Ti kumta kipat Riewngeit na kylleng ki Balang shnong bat ki parish bapher kilawan ban shim bynta shitrem hakamas bakot bat ka Riewngeit Procession yaka Iukharist da ka jing Sohblei. Yaka mas bakot bat kariti Jylla Niam lependap do Bishop Wilbert Marweiñ Bishop ka Nongstoin Diocese ha ka jing senran rengkat lang ki babon ki Lyngdoh Sohblei ki sister ki brother bat ki bahalor ki bela Shaka Shaka ka procession ba Jong ka Jylla Nongstoin. Hadin ka mas bakot lepelong ya ka Riewngeit Procession ya ka Iukharist bakot ha ka ba de ki hajar ngut ki pa Riewngeit kelewan bani shim na kylleng ki than. Ula shim yau pu ula kedia baru ai halaki sendran uong jar ki baba yuni ukpu bat ki badinaka khuri kinyo jing jing pura bat jing mi pat kaba shisha nublei ukpa kado jong kalong shisha